Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh mynta nga wanrah sha phi ban pyntip sha phi ïa kane kawei ka final ka jingïalehkai football, ka final kaba heh duh hapoh Mawkyllei, Eastern West Khasi Hills District. Kane ka final kaba itynnad bha haduh katta katta kan dei ha ka 2 tarik bnai ba 5 2024 ha ka por 2 baje nohphai sngi ha madan Mawkyllei, ha madan shnong Mawkyllei. Te paralok baroh sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice na ka bynta jong phi ki paidbah riew ïeit peit football jong ka thaiñ Eastern West Khasi Hills District bad kiwei kiwei ruh ki district ba kwah ban peit ban wan sakhi ïa kane ka jingïalehkai kaba itynnad bha ha kaba ka Kushaphrang FC napoh Mawkyrwat, South West Khasi Hills District kan ïakhun pyrshah ïa ka Sawmer SC napoh Shillong. Te kine baroh artylli ki team ki la wanrah ïa ki player kiba tbit bha. Haba la poi kat ka final ka mut ki player ruh ki long kiba tbit bha haduh katta katta. Te sa wan ban peit ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai kaba heh duh hapoh Eastern West Khasi Hills District haba ka prize ka la khot haduh 6 lak tyngka. Te ïa kane ka tournament la tip ruh kum ka Shipara First Invitation Knockout Football Tournament 2023-2024 ha Mawkyllei, Eastern West Khasi Hills District. Te ka bai rung na ka bynta jong phi ban peit ïa kane ka jingïalehkai final ka long tang 100 tyngka marwei. Bad yn ai biskit haduh 10 tylli ki entry slip ïa kito ki tiket bai rung jong phi, yn pynkhalai nasib. Lada phi don bok phin ïoh ei ïa ka biskit ha kaba ki nongpynïaid kin ai na ka bynta jong phi hadien ba la kut kane ka jingïalehkai final. Te nga ïawer ïa phi baroh ki paralok riew ïeit peit football jong ka thaiñ hi baroh kawei, sngewbha wan ban peit ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai kaba dei ka Kushaphrang FC kan ïakhun pyrshah ïa ka Sawmer. Te mano ban jop ngin ïa peit ha kata ka sngi ha ka 2 tarik bnai ba 5 2024 ha ka por 2 baje nohphai sngi. Te sa wan baroh ha madan Mawkyllei, ha shnong Mawkyllei ha Eastern West Khasi Hills District. Namar ba kane ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bha haduh katta katta. Te sa wan ban sakhi ban peit da la ki jong ki khmat ïa kane ka jingïalehkai kaba itynnad bha. Te sa wan khnang ha kata ka sngi namar ba ka dei ka sngi pynkut ïa kane ka jingïalehkai. Te ki don ruh ki jingpynpyrngia, ki nongshad, ki nongrwai kiba paw nambar jong ka thaiñ, khamtam kine ki khun samla jong ka South West Khasi Hills District, ka Sharon bad ki group jong ki ban wan ban pynpyrngia, ban shad, ban ai ïa kata ka jingshad kaba itynnad na ka bynta jong phi ki paidbah kiba wan peit kai ha kane ka sngi. Sa wan khnang ha kata ka sngi khnang ba phin ïohi ïa kine ki khun samla kiba don sap ha ka jingshad lane ki jingrwai. Te sa wan ban sakhi da la ki jong khmat ha kata ka sngi namar ka long ka sngi kaba shit kaba shngaiñ bha. Te kaba sngewtynnad shuh shuh ha kata ka sngi ka don ruh ka lucky draw, ka lucky draw ba la pynjait da ka Shipara. Te kane ka lucky draw ruh ka dei ha kata ka sngi hi, yn pynkhalai ynda la kut kane ka jingïalehkai. Ha kaba ka tiket lucky draw ka long tang 100 tyngka. 100 tyngka phin ïoh ei ïa ka Bolero kaba dang tip top bha. Lada phim shim ïa kane ka Bolero ruh phi lah ban shim noh da ka pisa 2 lak tyngka. Te kaba ar 10,000, kaba lai 10,000, kaba saw ruh 10,000, kaba san 10,000, kaba hynriew 10,000, kaba hynñiew haduh kaba 11 mar 5,000 tyngka. Te ki prize ki don haduh 11 tylli. Kaba nyngkong phin ïoh da ka Bolero kaba dang tip top. Bad lane phim shim ïa kane Bolero ruh phin ïoh da ka pisa 2 lak tyngka. Bad kaba ar haduh kaba hynriew phin ïoh mar 10,000, kaba hynñiew haduh ba 11 phin ïoh mar 5,000 tyngka. Te ïa shim bynta ban thied ïa kane ka tiket lucky draw ha ka dor 100 tyngka phin ïoh ei ïa ka Bolero. Katno ka jingmyntoi ka jingïohnong ïa phi ki paidbah kiba wan ban peit sakhi ïa kane ka jingïalehkai. Phi lah ban thied ruh ïa kane ka tiket lucky draw khnang ba phin ïoh ban shong ïa kane ka kali ban rah sha ïing. Te phi lah ban thied online ruh ïa kane ka tiket lucky draw namar ba kane ka tiket lucky draw ka dang don por ïa phi ban thied namar ba yn pynlehkai ha kata ka sngi 2 tarik hi ha madan Mawkyllei. Te phi lah ban thied da ka online da kaba phin GPay ha une u number 8837091809. Lane 9336204426. Bha, te ki number ngan sa pyni bha ïa phi ha khmat duh. Bad ïa ka result yn pyni live stream ha ka channel Lapang Any Video. Lada kito ki nongjop ba jop ïa kane ka lucky draw khamtam kito kiba thied online, te yn ai por ïa phi haduh 5 sngi ban wan shim ïa kane ka tiket lucky draw. Lada phim wan shim ïa kane ka tiket lucky draw lane ïa kane ka Bolero, yn pynkhalai nasib noh biang da kawei. Te sngewbha paidbah baroh, sngewbha sa wan shim bynta khnang ïa kane ka lucky draw ruh, sa thied lypa ruh ïa kane ka tiket lucky draw namar ba dang don por ïa phi, 100 tyngka phin ïoh ïa ka Bolero kaba dang tip top bha. Te yn pynlehkai ha kata ka 2 tarik bnai ba 5 2024 ha ka por 5 baje ynda la dep ka jingïalehkai football final. Te ïa shim bynta ïa kane ka lucky draw ruh namar ba ka jingdon bok ïa phi phin ïoh ei ïa ka Bolero ha ka dor 100 tyngka. Te sa phone bha ïa kine ki nombar, kito kiba kwah thied online, sa phone ïa kine ki nombar ba nga pyni ïa phi ha khmat duh. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi 2 tarik, ka sngi final hapdeng ka Ku Shaphrang FC ka dkhot pyrshah ïa ka Sawmer FC na Shillong. Te tang kane, khublei shibun.